UMLA ka North Shillong uba Edelbert nongrum ulali banjurep hi daladi ka surok lau mali kabalatua hne ka step south rik uyayong arhajar arpulai kani ka jingtua jong kate ka surong kade na ka jingjur palat uslap kabala penlong ya ka kenro ka bayada na ka jingslei ka wa kra halau mali bakan klem shi sendon kani ka la benlong ru na ka jingtulot jong ka kenro ka baka kalayo ban klong bat bam hadu kate ka surok ka bamenta kalabu jing ya ka lek kawan jong ki ba uba Edelbert uloong banakaliang ka jong unsim kia ban penbhano ekane ka surong kabalatua ban pensuk hipai ba nong late nongwan nagane ka surong kalong kucing jaga bas musi amara apa ring kamera mana kipor juga liur kabah dasi mengitim dengan para dia liur dari kabah cuma jong slap hancur lesi dengan step kapolong ni ka daw ni ka jaga ni pakan tuai ka kero pada semua ublay kalau mau semadan kanunong jingja pasliu bah kenjaran nugi mansim brio mo ti bar kanir kalau eki ko manghapan ya karen bar kili atau lain department ani ka mode of convergence mo ka bar kili department ya hapnya karen work plan municipal ka soil department kunju naka kirudi ru ti bar kanir kadai kala ngem numpat nang bat ong kai ga yu ka natural disaster ti la panja no ka rokom mo di kumbala sutu umusupai jak khamat brio komungi dia man mo kalong umusi ini ki nomor papi banyada ya kero banyada ya ka yaki ban penek ya ka ban perskam ya ka konro ka kandau ka dongkam ta jak support ka joka ban tree plantation ru ini ki entire stretch joka border na wakra ban di bandai ban sah tri kalau ka jing temu jongka sarkar lembaga department kabang itu nak ban beautify ya ka wam kha kalau kajing mut kajing rumah itu yang paling dia kajing ya cuma course of duration of time mo kabang nang ya kun kadon ka banta ka pangihap an whitening ru no ban ailat ko makanya loy makanya sub nomor ko kadon nak jong ka bor mo mariang kadon nak jong ka rule kubang indi pentut sendiri ha kajing i pada ka ini ki dieng ki center atuan ni ki banta jong wam kha laya general ini dia kani bala pandai koi ka soil erosion mo kaba kami olat du ya ka kendo bakan scam ni ka kendo bakan scam bakan ka jimaru center stretch jong ni ka wam khara te kani ka department ngatrai viewing department ya ba involve ya shong perkhat bakno bagian ritin bakan scam ni kendo baru center kana bakan don ka jingjang ko semsi report penawat ti nak kadang jong aku lokal malir ngan hapan simla ka jong ko penta wa mani keduk di department concern aku bani keren aku bani ka pang nomor bakani ka jing pengkui uam khra ka dei sibenta ka bani hapan le apa banai tin rei ha ka jing weng dapat ini ki dieng ki jenrat ini ki dieng ban pen bamdon su ka slup jong ka khandau ban support ya ka karo ka dei ko wi ka daw ko ba desi ka balak pelong puni kamu nak kalian jong aku lokal malingan hapan kedui ka department ka bani ban simti nang taban marobat pergi marba minum tip mo kaslap kalau nak kopor bakal ban jas kui par portion ru ti kani kan perslam ni nak kalian jong membeli man bor department pandai jong ka kamera jong ka bantah pi kani game lak ban lai nomor bagi dokam mandi original pad bagi dokam par skru nal napo tenrai bali itu original pad mo entah ban lower down dia ka original pad jong ka wa khra kai nomor board se kani ka floating dai kaja kani nomor ba masih pun upload desing lah badan ka di modi mo ka ba lang hapo center jina wang khra den takadaw ba ki bor ki snam balik ki bon ki long yang long semru ki ba syakta lembaga flood bar kani ka por ka ba nakaliang ka department nomor ki go pun ki bata da ni phai nakaliang ka forest ki mana ni bypass di klem dengan semua department do ki ban examine ki ban survey kinu ba long budget ha ba kina bakin pomno kanang bakan num wanra ki jing sir ko jing long on safety ki pai ba mo ti ki ek jing jaw bas po reserve police supply ki por ba lalai arul ki man simbrio ki khla tana ka daw ka disaster ti kani ko de ko ka ba government ka di ban take up seriously mo kalau kani panta nomor ba kamariang ko don na ka jong ka panta ba kan ai ki jing lai du ka